Kani kadega batesi TV, bat pidang pet ya ki kubor baman kasni, balwan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Balang Blei, Lawbah, Bahap Apo, Mausenram Constituency East Castles District. Kala Pynkhreh Shacha ye Jingïaseng Bahe jong Balang Blei Meghalaya bat Assam jong ki Samla ne ke Youth Convention. Ban sedang nadu ka khatnyau terek mentau benai kala lengkot araja arpo bat ban kot no haka khat khandai terek jong ne hiu ju benai. Hagane Jingïaseng kindon palat araja ngot ki delegates ki banwan nakaleng ke jilla Meghalaya. Ban poi shadu Lawbah ki pajba ki bawan na Shillong kinya nadu nyomer apar Shillong kalat maureng wailoi mausenram bat kalat kadiang ban net Lawbah. Haka khatnyau terek ke Jingïaseng kan long haka yeng mane katba haka sngi ke bakot pan kata haka sngi Blei hamadan football ke batamai haka shnong mau tebio nakaliang ke Balang Blei Lawbah ru kala perlong ke jingtrei Balang man ka sngi haka babaro ki khot kentai bat senrang kelami ban snai ke jaka Jingïaseng haka sngi Blei ban shong ki pajba hamadan football ke pandal ban penkho ya kamadan. Ko ban trip chapi kalong ba don gitu ki para bangai ba jangai sinong ba trip igana ka sinong jongi ki ko ban yeto kalong ba jangai na don silong halu hanya sonjongi kalong nyau 100 kilometer ki ba ya ban yai lang ba lu apa silong nyau mer to ki poi hal lat moreng ya chamongap mo phang Yong tersat, wailoi, haru mausenram. Bandal apa haru mausenram, dan atli gelat, kue gelat banlechal balat, kue gelat banlechal Lawbah. Di kemau ba hang tu dan atli gelat bun kemau baklai kini gelat, bun kemau poi banlechal Lawbah ki poi sah balat carani kor. Kemudian ikut ban pensai hapi ba, kini gelat banlechal Lawbah kedan Sepangka yang nak keliti nak betul nak mulai dong, tu mulai dong. Harum perlu dia musram, nak kelat balik kau haru balat, kerana kau berkau balik sah Lawbah. Tapi kalau mau kata bakal di kelat ban Pynkhreh yang di balik sah Lawbah. Di hakan Jingïaseng ngakmil tiba ki delicate kin poi kumba 8,000 ngot.
lu kasni ke basdang kumat sedeng but hakasni Blei ki parab ngai ki banwan hakni Jingïaseng la kmil tip kin poi kum balai pho hajar ngot ti hakasni Blei ka program kalong kumne ki koyar kin don artli hak Jingïaseng ke bas pho baje artli ki jirwai koyar hak Jingïaseng ke bas jistan hak Jingïaseng ke bas pho baje ka koyar kalong ka wei na ka Balang Presbyterian Lawbah ka ba ka de na ka Balang Blei lumaba nongse but hak Jingïaseng ke bas jistan ka don ka koyar na ka YSC koyar Youth Assembly koyar barong but na ka Balang Blei Lawbah but kinongkran hak por sipo baje men step day Reverend Benil F Buang but hak Jingïaseng ke bas jistan nongkran idai Reverend Dr. BR Sokya bangi jukho iba Borman Sokya ngila Pynkhreh na kalian jong ka Balang ki jaka yang kali gidon kumba san kali ki parking ti ki jaka ki bakaloj mde ban kuslai ki bawan no para bangai ki bawan kal si Blei kam ki mde ban kuslai ki jaka yang kali ki kloj ki jaka yang kali don lu san kali ki jaka yang kali but na ki jaka yang kali ki mde ngai ya kaneka jaka jing long Jingïaseng kali hapo snong bun ki mde ban stu bakla bakane kamadan Jingïaseng ki ong badon chaklau re kamle chaklau pe kene ki snong pe kiti ki yeng badon hang ne ha ajan kane madan ti gidon hapo snong kane kamadan re bun ki mtiot ma gina susna thumai kane kamadan isti thumai menta kane kamadan menta kasngi ngia trai pajba ngia trai Balang daki khon jong ka Balang kiami pajba ba trai volunteer ba trai kane kamadan ba trai ban perkhoj ya kane kamadan nangta banya le gini ki stand speaker banya chnai ki ban ba ni perkhoj ini kamadan ta banya pendap ini ke pandal ke ba ya chnai hi na ka Balang kane pandal kane ka Jingïaseng Samla na Jingïaseng Assembly jong Samla gila pliang tang ye Jingïaseng Assembly jong kirang pa haus nam pah jasang makane ka diksin ka baar bangin pliang Jingïaseng Assembly ke bah kini kawai ka bang ngokmen bat ka bang ngau ang bal ai ngoi Blei ba bang pliang ni Jingïaseng kalong ka Jingïaseng ka ba disna ba kalong ka ba phla mar ba baro kirang ba snong jong ni ka sau snong ki ai ka jingrap ka ba kat ka ba ni ka Balang ni kwa ni pan ka jingrap na kirang ba snong ki kloi ba nirap kat ya ka ba kai ka bangi si don kam ngaliang jong ka Balang te kum ka urang ba snong jong ka Lawbah urang ba snong jong ka Maulang bana urang ba snong jong ka Motep yau urang ba snong jong ka Telun so senam ni bor songot kirang ba snong ki kloi ba nirap banyak don rengkat banyak trai rengkat bangi ka Balang kat ka kai ka bangi don kam ki kloi ban ai ka jingrap na ka banta jongi ka Balang kau ipat ke bangas no ban ai ngoi Blei kalong ba hakane ka sau snong jongi nidon sibun ba gijak niam ba fer nrai ka bang skotnat kalong ba kim don ka jing skong niam ane ka jing skong Balang jing fer niam kilong kaju ka jimot ki kwa ba yitrang bangi ka Balang ti kum ka ngi sayop bani simentalang rengkat bat kini ki wipat ki kenja ki seng khasi ma buka seng khasi molong bana kini yop bani rap ingi kene ki Jingïaseng kum ki volunteer ki so ai volunteer nang ka banta jungi kum ka Balang naga seng khasi Lawbah ki so ai bai ka jingrap na ka banta bani trilang bangi ka Balang hakani Jingïaseng naga Balang Katolik Lawbah ki so ai ka jingrap bani trilang bangi ka Balang bat ka Balang Presbyterian Lawbah ka so ai ka jingrap na ka banta bani trilang bangi ka Balang hakani Jingïaseng nam bakini yop ban ya chakmat ana ban bagane ka Jingïaseng kalong ka job ki kwa baro ka dak snong tuli ki kwa bagane ka Jingïaseng kalong ka job na ka banta kan ka madan disno ban ai ko Blei chipun na ka banta minister badon pro I bante do leng do bariyo ban ai ka jingrap kerpang na ka banta kan ka madan menshwa kalong klau kan dak jingrap ko bha jing iba bante do leng do bali minister juga sport la kloi bani rap na ka banta jingi ka madan kila yok ban pelong ni kena Jingïaseng kumne kum bakalong kena kamadan tak jingrap jong I Jingïaseng ban ai ko Blei chi bun na ka banta jing pa bante do leng do belum mini sports minister jingrap na ka kamadan bat na ka banta kini gi surok ma kini gi surok ai ko Blei kerpang na ka banta engineer overseer SDO jong kena ka Mausram PWD division ka nangta kamtam yo MLA
dungi ba HM chang plang beldon ke jingrap ke ba kerpang da ke benta jingi ke Balang ban pej ban jingo idawan hidal de ban pej ban jingo yakne ke jaka long jesang ban pej ban jingo na ke benta ki surok kilti ke sengkeng kumno ki biang na am idawan dala de ban pej yakne ke Balang ke jingi taklang ngisi ngi lawan pej dala de yakne ke madan ban long jesang ban pej ban jingo ka ek ba idon kam ban yarap na ke benta ke Jingïaseng ting ai ko Blei na ke benta video bola pentrai kerpang na ke benta ke pat ban rong hane hamadan Jingïaseng kita duduk sau santli gelat ban rong hane Jingïaseng ba kham ki para bangai ki bon Jingïaseng ki kloj khayat kayang tula nakaliang jong ke blok mohon kat ba kini ki naga skim NREGS kelio ban yarap habaro kini ki liang baro kha kini ki lat gelti baro kha de jingrap langba naga blok ban langba ka skim MG NREGS nakaliang jong ke PHE kila dap ban pelak na long sidong nak benta ke bede ki toilet ki temporary toilet kila dap sina anta ki ke ban wanra hakne kemadan ki ban wanra ke jakasiat namangi syat gelang haju kila Pynkhreh nak benta ka bam kadi nak benta nak ka bang umdi nak benta ki Pynkhreh haki jaka bam ki jaka ki Pynkhreh haki jaka long Jingïaseng teh yang mane bad hangne hamadan ro kunjo kila penbet pembiang na dong sidong kutangi ai ko Blei kerpang nak benta SDO bad kinong ki staff jong ka PHE ajing kentu kalong bana ke benta jongi kem ka Balang ni khot kom bahaya baro ki paralok para jor ki para sinong ki para thau bagi yo bani wan lang kan ki Jingïaseng ni tuilang kan ni sengi priang som bahaya baro ngim khain keno kaniam lengi khot kom balang ya baro kat ki bas kom bah bani walang lagalong ki seng khasin ki Katolik ni ki Balang Presbyterian ni kinong ki Balang bodoh hakne ka sinong ni kwa ban khot kom bahaya pi bagi ni wan lang mai tuilang hakne ka Lampung alan hakne Jingïaseng jong kan ka youth assembly ke Blei.